Nga U Blei ong, um da mon ïano ïano ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla ka mut. U Blei u ïeit kata katai ka pyrthei, ba la ïathuh la khun ba kham marwei, marwei ba ngin ha u nym jot shuh hynrei u ïoh ïa ka jingim bymjukut. Namar kata ko ki hynmen ki para ha kane ka por, nga kwah ban pule katto katne na ka ktien ka jong U Blei, ba nga kwah ïa phi ban share shkor ïa kane ka por. Namar balei? Namar ba la long ki sngi kiba thadduh, la ngi share shkor ïa ki sngi, la long kiba eh bad kiba ma ha kata kata ïa ka jingim ka jong ngi ki briew. Ngi donkam namar kata ban kylla mut. Ngi donkam namar kata ban phai sha U Trai Jisu. Ngi donkam namar kata ban wai ïa ka jingpynim ka jong U Blei. Kaba la pynïaid ïa u Shaman. Ha kaba kan poi ka por ha kaba phim ïohsngew shuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Na ka kitab Amos ka lynnong ba 8, ka dei ba 12 ka ong ba, ha khmih ki sngi kin wan, ong U Trai, ba ngan phah ka jingkyrduh ha ka ri, ym ka jingkyrduh kpu, lymne ka jingsliang ïa ka um, hynrei ka jong ka ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Namar kata ko ki hynmen ki para kiba ïeit ïa U Trai, ka dei na ka jong ka por. Kine ki sngi ka long ki sngi ba eh, bad ki sngi kiba thadduh, ngi donkam ban phai sha U Blei, ban kylla ka mut sha U Blei, ïa ka por kan bir noh ïa phi, bad ha kaba ka por phin sa ïeng kthang, phin wad ïa U Trai, phin kwah ïa ka jingkylla mut, hynrei phim ïoh shuh ïa ka. Namar kata katba dang don ka por, dei ban wad ïa U Trai ha kine ki sngi. Kumba la ïathuh pyrshah ïa phi, ba U Blei u ong ba kan poi ka por ba phin nym ïohsngew shuh ïa kata ka jingïalap ïa ka ktien jong U Blei. Ba ki briew ha ka por, u ong ka ktien U Blei u ong ba kin sa ïaid shen shen na ka duriaw sha ka duriaw, na mihngi sha ka shathie. Bad kin ïa wad ïa ka ktien jong U Blei, hynrei kim shem ïa ka. Namar balei? Namar kita ki nongïalap ki la leit noh, ka por ka la kut ka la wan noh. Hangta kin sa wad ïa ka jingpynim ka jong U Blei, hynrei kim ïoh shuh ïa ka. Long ba ïeit kane ka por, katba ka por ka dang biang, ngi donkam ban kylla ka mut. Nangne na ka Gospel jong u Mathew, jong u Lukas ngan pule. Lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 5. Hynrei lymda phi kylla ka mut, phi baroh phin jot noh kumjuh. Te U Jisu Khrist la kren ïa kane. Kaba da pule u ong, hynrei nga ong ïa phi, em, hynrei lymda phi kylla ka mut, phi baroh phin jot noh kumjuh. Ko ki hynmen ki para, ko ki lok ba ïeit baroh, ngi donkam ban kylla ka mut sha U Jisu Khrist. Ïehnoh noh kiei kiei baroh jong ka pyrthei. Ïehnoh noh ïa ka jingkwah rai ka doh, ïa ka jingdihkiat, ïa ka jingbuaid. Ba shibun ki jingkam sniew jong ka pyrthei. Ïehnoh noh ïa kita baroh khnang ba phin ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kylla ka mut noh bad phai noh sha U Jisu Khrist. Don tang uwei ba lah ban pynim ïa phi, bad uta u long U Jisu Khrist. Namar balei? Ka snam jong masi kyrtong, lymne ka snam jong ki langsohmoh, lymne ki langdkhur, kan ym lah ban pynim ïa ki pop jong phi ha ka sngi kaba khadduh. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong, dei tang U Jisu Khrist. Na ka Kam Apostol, lynnong ba 4, dkhot ba 12 u ong, naba ym don ka jingpynim hano hano wei pat, naba ym don kawei pat ka kyrteng hapoh ka bneng da kaba ka dei ban pynim ïa ngi, hynrei tang U Jisu Khrist, tang ka snam jong U Jisu, tang ka kyrteng ka jong U Jisu, kaba lah ban pynim ïa phi, kaba lah ban pynim ïa nga, bad kaba pynim ïa baroh ka pyrthei, tang ba U Jisu Khrist marwei. Nga kwah ïathuh ïa phi ba hooid, bun kiba long Khristan. Hynrei nga ïathuh ïa phi, wat ka la ka jinglong Khristan, lada phim kylla ka mut, bad lada phim phai sha U Jisu Khrist Nongpynim, ka jinglong Khristan jong phi ka long lehnohei. Kumba ngi sa ong ha ka ktien phareng, Christianity without Jesus Christ is nothing. You are wasting your time. Phi lehnohei, phi pynlehnohei ïa ka por lada phi khlem kylla ka mut. Dei tang U Trai Jisu Khrist uba lah ban pynim ïa ka jingim ka jong phi na ka pop ka jong phi. Dei tang U Trai Jisu Khrist. U Paul u ong kumne na ka shithi sha ki nong Rom, u ong, ngam sa lehraiñ ïa ka gospel U Khrist, namar ka long ka bor jong U Blei ban pynim ïa u Jiw nyngkong bad u Grik ruh. U ong, ïa uta ba ngeit ha U Trai Jisu Khrist, dei kata keiñ ban ïoh jingpynim ha U Trai Jisu. Lada ba ïeit ïa kane ka por, ngi don hangne ha ka jaka ïew, ngi don khnang ban ïalap ïa ka jingpynim hapdeng jong phi. Kaba nyngkong ka long kylla ka mut, kaba ar ka long phai sha U Jisu Khrist bad dei tang u keiñ ba long nongpynim. Lei U Jisu Khrist ym don satia ka jingpynim. Kumba la thoh ha ka Kam Apostol lynnong 4, ka 12 ka dkhot. Ym don jingpynim hano hano uwei pat, hynrei tang ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Namar shuh shuh nga kwah ban kren ïa phi, namar bun bah ki briew ki don ha kata ka jingsngewbiang. Haba la biang ka spah, haba la biang kata ka ïohsngew, ki kam ki jam, ki la sngewbiang, ki la klet noh ïa U Blei. Ngan ïathuh phi, u samla ba riewspah. Une u samla ba riewspah u la wan sha U Jisu. U ong, ngan leh kaba bha aïu ba ngan ïoh ka jingim bymjukut? Hynrei U Jisu u ong, balei me khot ba bha ïa nga? Ym don ba bha ne tang uwei, bad uta u long U Blei. Hynrei U Jisu u ong, hynrei lada me kwah ban nang janai, men leh ïa ki hukum, men ym tuh, men ym klim, men ym pynïap, men ym sakhi lamler, burom ïa la kpa bad la ka kmie, te men ïoh ïa ka jingim sha bneng. Hynrei uta u samla u ong, u la leit noh, sngewsih namar don shibun ki spah. Nga kwah ban ïathuh phi, u la leit noh namar don shibun ki spah, u dang bynnud ïa ki spah ka jong u, u bynnud ïa ki pisa ka jong u, u bynnud ïa kata ka jingim sngewbha ka jong u, namar u biang lut na dong sha dong. Hynrei ïathuh phi, une u briew, namar u khlem phai sha U Jisu, u khlem kylla ka lynti ka jingim ka jong u, u dang bynnud ïa ki spah, dang bynnud ïa pyrthei, dang bynnud ïa shibun kiei kiei ka jingim ka jong u. Nga ong shai pdiang ïa phi ba um lah ban ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ban ïoh ïa ka hima ka jong U Blei, don tang kawei ka lynti. Dei kane keiñ kaba U Jisu u ong, nga uba long kata ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de, ym don ba lah ban leit sha U Kpa hynrei tang da nga. Tang da U Jisu Khrist marwei. Phi ong don tang kawei ka lynti, bad kata ka lynti ka dei tang da U Jisu Khrist marwei. Tang da U Jisu Khrist marwei. Namar u ong, ma nga keiñ ba long kata ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don ba lah ban leit sha U Kpa hynrei tang da nga. Na ka gospel ka jong u Ïoannis lynnong 14, ka dkhot kaba 6, ïa kata la thoh ko hynmen ki para. Namar kata hato phi la pdiang ne em ïa U Jisu? Hato phi la kylla ba mut ne em? Hato phi la ïehnoh noh ne em ïa ka jingsngewbha pyrthei baroh? Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ba phi wat ïeit ïa ka pyrthei lymne kiei kiei kiba ha kata ka pyrthei. Namar uta uba ïeit ïa ka pyrthei, ka jingïeit U Kpa kam don shuh ha u. Namar kata ka pyrthei, kum ka jingkwah brai ka doh, jingkwah brai ka khmat, ka jingsarong thala jong ka jingim, kam long na U Kpa hynrei na kata ka pyrthei ka long. Namar kata long ïeit, dei tang U Jisu Khrist marwei ba lah ban pynim ïa phi. Long ïeit, nga ïathuh phi shuh shuh sa kawei. Ngi bun bah ki briew ki im ha la ka jingim khlem sngewthuh kaei kaba nga dei ban leh ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kaei kaba nga dei ban leh ban ïoh ka jingim bymjukut. Bun ki briew ki ong ngan shu long niam. Ngan ïathuh phi, ka niam kam lah ban pynim. Balei nga tip ïa kata, ha kano rukom nga tip ïa kata ba ka niam kam lah ban pynim? Namar balei? Namar ba ka niam kam lah ban ïap ïa pli halor diengphna. Ym don satia ka balang, ym don satia ka niam kaba lah ban pynim ïa lade. Hynrei nga ïathuh ïa phi, dei tang U Jisu Khrist ba la ïap halor diengphna lum Kalbari. Nangta la tep ïa u, u la mih pat ha kaba lai ka sngi ban pynshisha ba dei ma u u nongpynim jong ka pyrthei. Namar kata lok ba ïeit, dei tang kiba don ka jingïadei ba jan bha bad U Jisu Khrist ba long nongpynim, kita keiñ kin leit sha ka hima ka jong U Blei. Ïehnoh noh ka jingkwah brai ka doh, ïehnoh noh ka jingsamkwah bad ka jingkwah jakhlia jong ka. Nga ïathuh phi, ki briew ki la kylla ba mut sha U Jisu, ïehnoh noh ïa ka kiad, ïehnoh noh ïa ka jingawria, ïehnoh noh ïa ka jingmlien basniew bapher bapher. Phai sha U Jisu Khrist, te U Trai un pynim ïa me, ong kane ka ktien ka jong U Blei. Lada phi im ha kine kiei kiei jingjyrsieh jong ka pyrthei, kynmaw ha kane ka sngi, phi la shah bishar ha khmat jong U Blei. Namar ka Baibl ka ong ba marwei la marwei ngi hap ban ïeng ha ka khet bishar ka jong U Blei ban ai jingkheiñ ïa la ka jong ka jingim, la bha lane la sniew. Dei ha kata ka por ngin sa babe. Ki jinglong niam jong ngi kin ym long ei ei ruh em ha kata ka por, ha ka sngi jingbishar ka jong U Blei. Ïa kito ki jinglong babha jong ngi, ki jingleh jong ngi, kano kano ka jingleh babha, ka Baibl ka ong ba ki long tang ki syndon jot ha khmat jong U Blei. Namar kata lok ba ïeit, wat la ka long kumta ruh phi donkam ban kylla mut, pynkhreh lypa ïa la ka jingim. Namar balei? Namar ba ka por ka dir eh haduh katta katta. Ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ki la long kiba stad, kin jingïa pyrkhat ïa la jong kaba kut. Hato phi la pyrkhat ne em ïa lade? Long ïeit, hato phi la pyrkhat ne em ïa lade ba hang shaei ngan pynlut ïa ka bymjukut jong nga? Nga ïap noh na kane ka pyrthei, hato shano ngan pynlut ïa ka bymjukut jong nga? Lada nga don shi lak tyngka, hato nga lah ne em ban rah ïa ka pisa sha bneng? Em. Lada nga don ka khyndew, hato nga lah ne em ban rah ïa ka khyndew sha bneng? Em. Uwei u briew u kren bad nga u ong, nga dei player football. Ynda nga ïap na kane ka pyrthei ngan rah ïa ka bol sha bneng. Hei uta la ïa shisha la dep ïap. Hynrei kaei kaba jia ka long ba um shym lah ban rah ïa kata ka bol ka jong u sha bneng. Nang kata la ïeit, bun kiba kren sentimen, bun kiba kren kai kumne kumtai ïa ka bneng. Ki ong, nga da la shu dujok ruh, sa la ïoh namar ba hangta dujok ngan leh kumta, ngan leh kumta. Phi nang lah ban ïakren kai bad U Blei. Phi nang lah namar hangta dujok ka dei ka ding, ka dei kata ka jingpynjynjar ïa u Soitan bad ki nongbud jong u. Hynrei ngi ong hapdeng jong phi, lada phim kylla ba mut bad phim ngeit satia ïa ka gospel, ha kata ka por kan long ha kaba phin sa babe ha ka jingim ka jong phi. Hangta phin ym lah shuh ban ai ban ong kumno kumno, ka la kut ka por ka jong phi. Namar kata, ha kane ka por nga ong, kane ka por, kylla kaba mut, phai sha U Jisu, ïehnoh noh ki kam sniew baroh, ïehnoh noh ki jingkaprai ka doh, ïehnoh noh ka kiad, ïehnoh noh ïa kine ki duma, ki sikret, ïehnoh noh ki baroh ki jingkaprai ka doh. Bad phai sha U Jisu, bad nga ngeit sa U Trai un pynim ïa ka jingim ka jong phi. Nangta sa kawei ngan ïathuh ïa phi ha kane ka por. Ka Baibl ka ong na ka Salm kaba 9 ka lynnong, ka dkhot kaba 17, ka ong ki bymman baroh kin leit phai noh sha dujok, bad kita ki jaitbynriew baroh kiba klet ïa U Blei. Ki bymman kin leit phai noh sha dujok, bad kita baroh ki jaitbynriew kiba klet ïa U Blei kin leit sha dujok, ong ka ktien ka jong U Blei. Hangta ka long ka jinglynñiar ba kyndait bniat. Kaei phin leh kaei ïa ka jingim ka jong phi? Don tang ar tylli ki lynti ïa ka jingim jong u briew. Kawei ka dei ka bneng, kaba ar ba dei ka dei kata ka dujok keiñ. Ha kaba kut jong ka jingim ka jong phi, phi hap ban leit ha kawei na kine ki ar tylli kine ki jaka. Ïa ka ïeit ha kane ka por, don tang kawei ka lad shisha ïa kaba phin poi sha bneng. Lada phi kwah ban poi sha bneng, wan sha U Jisu Khrist. Hynrei lada phim kwah ban poi sha bneng, phi hap ban leh ki mon ïa ka mynshuwa ka jong phi. Phi hap ban leh kaei kaei ba phi kwah mon jong phi. Hynrei ïa phi ka jingleh ïa kiei kiei jong ka doh, ka ktien jong U Blei ka ong ba kiei kiei ki jong ka doh ka long ba kin ym lah ban ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Phi im pahuh paha ïa ka pyrthei, phin ym ïoh ka hima ka jong U Blei. Ngan ïathuh ïa phi sa kawei ka story. Ba kata ka long shaphang uta u riewspah bad u Lasaros. Hangta ka por ka ong ba uta u riewspah u la phong ïa ki jaiñ kiba bha. Nangta u shait pynlong ka jingkhawai kaba man la ka por. Hynrei ha ka por kajuh hi, don uta uba duk, u briew ba kyrteng u Lasaros. Uta u Lasaros u long ba uba mih tohjaw ruh, bad u shait mlien ïa kaba wan hajan jong kata ka ïing jong uba riewspah, ba shait pan barabor ïa kata kaba hap noh na ka miej jong u kynrad jong u. Kaei ba jia ka long ba u riewspah u la ïap noh, ba la tep ïa u, ong ka Baibl. Nangta uba duk uta u Lasaros ruh u la ïap noh, la rah ïa u sha ka hima ka jong U Blei sha bneng, la poi sha ka shadem jong u Abraham. Nangta pat long nangta na dujok kane u riewspah u ïohi ïa utei u Abraham, u don ha ka kti kamon ka jong, u don ha kata ka shadem jong u Abraham. Bad la ong keiñ, ko kpa Abraham, ko ai u Lasaros ban wieh ka shympriah kti ka jong u, ban pynjaw ha u thylliej jong nga, namar hangne la tyrkhong eh. Phi u poi sha ka dujok, u jynjar, u khuslai, u kordit, u la shah syang ha ka ding. Hangta u pan um keiñ, um to phah ïa u Lasaros ban wieh ïa ka shympriah kti ha ka umkhriat, bad ban pynjaw ha u thylliej jong nga, namar hangne ïa nga la pynkordit. U Abraham u ong em, ngi ngim lah shuh ban leit shato, namar ka don ka khrai kaba khraw. U ong ba mynba me don ha ka pyrthei, me la ïoh mad ïa ka jingim kaba pahuh pahai. Katba me donkam me la ïoh, hynrei mynta ïa me la pynkordit. Ïa u Lasaros pat, mynba u don ha ka pyrthei, u long tang uta u briew ba duk ba jynjar, hynrei ïa u hangne la pyntngen. Namar kata phi sngewthuh ïa kane, Kaei kaba kut jong ka jingim jong u briew? Kaei kaba kut jong ka jingim jong u briew? Don tang ar tylli ki jaka ba u briew u leit. Ka bneng lane ka dujok. Namar kata nga kyntu ïa phi, phin phai bad kylla mut ha kane ka sngi. Wat bteng, wat nang lashai ruh. Namar ïoh kumno kumno ka lashai ka mon satia. Don arngut ki samla ha kawei ka jaka, ha kaba la ïohsngew ïa ka jingïalap ïa ka ktien jong U Blei. Namar ïa la ong kylla ba mut noh, kylla ba mut noh. Kita ki arngut ki samla ki ong ngim lah poi shuh namar ka la kyrkieh pat ka kali. Ngi ban ïa beh noh ban ïa sha shnong. Hynrei phi tip kaei ba jia? Haba ki la mih noh na kata ka jaka, ka la wan kawei ka kali, ka la sangeh ïa ki ladien, bad baroh arngut ki la ïap ha kata kajuh hi ka jaka. Namar kata ka long syriem kumta, lada ngi ki briew ngim treh ban kylla mut ha ka por ba dei biang, kan poi ka por ba ngin sa babe. Namar balei? Namar ba ngim tip lano ngin leit noh na ka pyrthei. Uwei u briew ba la kham riewspah bha, ong, nga ngan khreh tang 1 lak tyngka ha shuwa ba ngan long Khristan. 1 lak tyngka, u ong, ngan khreh ïa kaba ngan ai sha ka niam Khristan bad ngan ïap ma nga ka long kin tep ïa nga. Hynrei phi tip ne em, ka balang kam lah satia ïa ka ban pynim ïa uta u briew. Bad kumno uta u briew u la ïap noh khlem U Khrist ha ka dohnud ka jong u. Lada ba ïeit, kylla ba mut, pdiang Khrist Jisu ka jingim ka jong phi. Naba shuh shuh ïa phi sa uwei, kata la ka jia dang shen ha kawei ka jaka kaba dei hangne hajan hi. Uta u briew katba dang trei ha kawei ka karkhana, ha kaba u la ong, ka ong ba ngan ym pat kylla mut mynta, nga donkam tang 5 minit ha shuwa ba ngan kylla ba mut. 5 minit ka por ngan kylla ba mut, ha kata ka por nga sa ïap noh bad ngan sa leit sha bneng. Hynrei u tip kaei ka jia? Katba dang trei ha kawei ka karkhana, kumno kumno kawei ka bniat jong ka kor ka la ïoh ïa ka sopti ka jong u. Bad mar ïa ïoh ïa ka sopti, ka la tan ïa u, ka la pyntyllun ïa ka shyllangtem ka jong kata ka machine. Bad ha kata ka por u la ïap noh khlem lap ïa kata ka 5 minit ruh ïa ka ban pynkhreh ïa la ka jong ka mynsiem. Namar kata lada ba ïeit, ka dei ka mih kaba ma haduh katta katta. Ïoh kumno re kumno, ngi ong ngi sa kylla ba mut, sa kylla ba mut. Hynrei ka por ba ka long kyndit kynsan, kaei kaei ka accident ka ban jia, lane kano kano ka jingjia ka jia kynsan, hangta ngim lah satia ban kylla kaba mut. Namar kata lada ba ïeit, ka jingkylla kaba mut ka dei mynta. U Jisu u la kren keiñ ha ka ktien ka jong U Blei ba ngim dei ban bteng ïa ka jingkylla kaba mut. Na ka shithi sha ki Hebru lynnong kaba 3, phi pule dkhot ba nyngkong ter ter. U ong, ha kata ka sngi ba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong nga, wat pyneh la ka jong ka dohnud. Wat pyneh la ka jong ka dohnud, kum ha kata ka sngi ha ri khlaw, ka jingbitar ka jong U Blei ka la wan keiñ. Namar kata ba ïeit, ha kata ka sngi ba phi ïohsngew ïa ka jingktah jong U Blei ban kylla ba mut noh, phim dei ban bteng. Namar ka poi kan por, ka por kan poi ha kaba ka por kan dir noh ïa ka jingim ka jong phi ba phin ïoh ïa ka ban kylla kaba mut. Namar kata ba ïeit, ka dei ka por. Ngan sngewsih shuh hangne, uwei u shakri jong U Blei sa kren ha ka dei ka por hadien jong nga. Ngin buh biang ka jingduwai. Ko Pa jong nga bneng, wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ïalap ïa ka jingïalap kaba kyrkieh ko Trai ïa ka sngi. Namar ka long ka sngi kaba khadduh, bad ka sngi kaba eh, sngi kaba lah ban jia shibun ki jingjia bapher bapher ha kane ka pyrthei ko Trai. Na kaba ai ba kita ba ïohsngew ïa ka ktien jong me kin kylla kaba mut noh mynta ko Trai, ba kin ym bteng satia ko Trai Jisu ba kordor. Trai, kynmaw ïa ki briew kiba don ha kane ka thaiñ Shallang. Bad kynmaw ki briew ba don ha kane ka dong bad ka area ko Trai. Ki jaitbynriew bapher bapher ko Trai, kine ban kylla kaba mut, A Blei jong nga. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, nga khun nga teh ïa ki bor jong Soitan, nga khun nga teh ïa ki bor jong ka jingdum baroh Trai ba kordor. Ïarap, A Trai Jisu ba kordor, Blei jong nga. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen. Bad ha kane ka por, nga kwah ban ong ba lada don kiba donkam jingduwai kyrpang, ngi kwah ban kylla ba mut, bad kwah ban ïehnoh noh kiei kiei baroh kiba sniew ïa ka pyrthei. Hadien ba ngi la wai na kane ka jingïaseng, wan ïa duwai kyrpang na ka bynta jong phi. Lada don kiba pang ba shitom ruh, phi kwah ïa ngi ban duwai, wan ngin sa duwai lem na ka bynta jong phi. Te tang katne ngan aiti noh ha u shakri jong nga. Haleluya. Ïa ïa U Blei ïa ka Christmas. Ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ktien U Blei ka ong lada mynta ka sngi phi ïohsngew ka ktien jong nga, wat pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Ko ki paralok ïa Blei khot ïa ka Christmas. Ba ka ktien ka Blei. Lada ngi pule ka gospel ka jong u Ïoannis. Ka lynnong ba 6, dkhot 37, U Jisu u ong, baroh uba U Kpa u ai ha nga kin wan ha nga. Bad uta uba wan ha nga, ngan da lei lei ngan ym kyntait noh shabar. Uta uba wan ha nga, ong U Jisu Khrist, da lei lei ngan ym kyntait noh ïa u. Lada phi long kiba kumno kumno ruh ko ki paralok, lei ba phi wan sha U Blei, un ym kyntait ïa ka jingim ka jong phi. Katno ngut hapdeng jong phi ba phi donkam ïa ka isynei ka jong U Blei? Ka ktien ka jong U Blei. Lehse phim da sngew kordor ha ki jingïalap ïew kiba kum kine. Phi sngew ba kan ym don kano kano ka ksah. Hynrei nga ong ïa phi ko ki paralok, ka ktien U Blei ka sah ka ktien ka jong U Blei. Kumba U Blei u ong, haba da leit noh ka bneng bad ka khyndew, ki ktien jong nga kin ym leit noh satia. U Jisu u ong ha ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong ba 11, dkhot 28, u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ha ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Phi khia, phi don ka jingkit, phi don ka jingeh ha ka jingim, ba U Blei u khot ban wan sha u, bad u ong ngan ai ïa phi ïa ka jingjahthait, ngan ai ïa phi ïa ka jingsuk ka jong nga. Ko ki paralok, Jisu u khot ba ha ka pyrthei kan ym don kano kano kaban long ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong phi. Wat mut ka spah jong phi ka long ka jingkyrmen ïa ka jingim jong phi. Wat mut ki jingdon jong phi ka long ka jingkyrmen ïa phi. Wat mut ki jingkali kaba phi ñiah, ba phi don mynta, ka long ka jingkyrmen ïa phi. Em. Ktien jong U Blei ka ong, ha kawei ka sngi phi dang ïehnoh noh ïa kane ka pyrthei. Phi dang ïehnoh noh ïa kiei kiei baroh kiba phi don, ki paralok. Bad ka kalimat ka long, hato phi thikna la ka jong ka jingim ban pdiang ïa U Jisu, ban phai sha U Blei, ban kylla kaba mut? Ka ktien U Blei ka ong, ka Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 17, dkhot ba 31, u ong, U Blei u leh kum ong khmih ïa ki por ki aïom ka jingbymtit. Hynrei mynta u hukum kylleng la kylleng ki briew ba kin kylla kaba mut. Naba u la buh ïa ka sngi ba un sa bishar kut keiñ ïa kane ka pyrthei. Paralok, ko ki nongshahlang, ko ki lok ki jor, ko ki paralok baieit, ka ktien jong U Blei, haba ngi phai ki por mynshuwa ha ka Testament kaba rim, kaba ngi kynmaw ïa ki pynjot ba shyrkhei jong U Blei. Haba ngi pule kitab Genesis, nga ïohi kumno U Blei u pynjot ha ka por Noah. Naba ba ki briew kim ngeit satia. Long ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew ka la pyut, ka la sniew. Ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew ka la jakhlia, ka la pyut, ka la sniew. Bad U Blei u la pynwai ka pyrthei. U la phai u Noah. Bad ba ka jingïalap ka jong u ka long ba u la ïalap, u la ïakren. Ym don satia ba sngap ïa ka jingkren ka jong u. Baroh ki kren ba hynñiew. Hynrei ka Baibl ka ong ka jingshlei ka la wan bad ka pynjot ïa ki baroh. Ko ki paralok,